Hisin ladan uwe ukla haka we ka klau. Une ukla ulang ubla temen bha, bat dan borsho ban be emrat. Kumta haka we ka si kat bodang yaj swari haka ta ka klau. Ula lap ya ka we ka khaduk siar. Kane ka siar kamanta e yanga. Henry lese ta kane ka siar. Ngan la ban kem mi kita ki bakwa ya ka loang ukla. Te ula let shika way ka pung hakta ka klau, bat ula shang hamar par sha krantish nang. Kata ka pung kam shim jaliw Henry yolong ka bakti. Shibun ki brew kila yaj nang ta, ukla ula ra ya kata ka khaduk siar bat ong. Ko brew hang ne ka khaduk siar, wan bat shim ya ka. Kita ki brew kila pet yap ta ka jing ting, tang marsin yo iyo ta ukla. Haka bakado lawan yaj uwe ubriu. Uta ubriu haba ulios ngau shpang kata ka ksiar. Ula perta hangno kata ka ksiar. Ukla ula ra ya kata ka ksiar shalor. Bat uta ubriu ula ikwa ya kata ka ksiar. Henry kata onod jang u ka artatin. Kumno ngala ban shani ahame ukla. Haba ka perthei baro ka tip ba me bam ya ka do jong ki briu bat ki pat ki marat laong uta briu ho ka long ga bashisha men ba nga dang samla ngaju pen yap ya ki briu bat ki marat laong ukla men ta ka jing im jonga kala kala ngala temen bat ngam don bor shu ban lei e ki bniat baro ki lahap bat ki tsim ki la sloit sa sisin pat uta ukla ula ra ya kata ka khaduk siar wan shane ngan aya phi ya kani ka siar uta ubriu haba lo yo ibyang ya kata ka siar ula klet no ya la ka jing shap ting bot la nget ya ukla ula perkhat klem ki jing ma om dan uban yo ai ha ka perthei ka dan ga jing ma ya ukla Henry ula temen bat nga kham kwa ya kata ka siar kumta ula ngam ha kata kapung haba ula poi mar siteng ya kata kapung ki kejat jeng u kita ngam ha ki kte bat om la yat shu ngaladan na pling ki jing e ulang o kumta loang ukla ap hang to ngan wan ya rap ya phi mar kumta hi uta ukla ula ren set ya uta ubriu na ka rendang uta ukla ula tangan ba kumta ula bam singyam ya uta ubriu kajing i ya ka ksiar ka penkut ya kajing im haka jing im jeng iru bon sen i klet ya kajing shapting bat kajing ma tang namar kajing lalat bat kwa spa wat ya la kajing yapro ngim khain shu